ngalatip ka ay kabari bat ka ay kabapaw. Naba ka JINGSTAD kalong kanong aidur ya ki ay baro kahikay yang haka don kamensiam kabanang pen perkat bat kabakhuin kabatang marway kababun sertam kabakenja mensiam kabakhi lenter kabapanak tien bat kabamdan tengen kabati kena ya kabamla ban pensnio kaba iet ya ki ay babha kabanap jengmun bat kabadok snia kabasngur jinglong bat kaba iet brio kabayai ne kabamla ban bakala kabapalei jingmun kabadan borba kabayo ilun bat kabasam neng ba ya kemensiam baro kibanang ban perkat kibasngur bat kibaklam med ai ka JINGSTAD ka kamsting jingki banya kanu ka jingki namar ba kalong kabasngur katap klub bat kasam neng ba ya ki ai baro kalong ka jinhaw mensiam jong ka bor ublay bat kadur penpaw ka basngur jong ka buram ubahalor tam de kumta omdan jingjaklia ka banyo rung haka kalong ka jing phalang jong ka jing shai bom jukut kayit khmi ba klem tho bria jong ka bor ublay bat kadur jong ka jing bha jong u la kalong tang ka wei penban kala ban le ya ki ai baro la kam ju kala ya la de penban ka pen thamai ya ki ai baro haman la ki pateng ban rio ka prung ha ki mensiam bakhuin bat ka penlong ya ki lok ublay bat ki nong ya thu lupa amdan ni ai ba ublay ukham iet banya ubrio uba im na ka JINGSTAD namar ka kham phabrio banya ka Sngi bat ka palat liam ya ki hara khluar baro ladaya nujor bat ka jingshai dangla baka shibun ba namar ya ka jingshai ka buat kamiet Henry ya ka JINGSTAD dan jingsnio ka bala banjab kapiam dan bor ya ka perthai hatdu bat ka pendenti bha ya ki ai baro Don ki parisi ki bakali yaw Jisu lano kan wan ka himau blay kajubab jung o kalong ka himau blay kan wan hakarong karob bay phing amla ban ong pait kane hangne ne katai hang tai namar ka himau blay kalong hapo jong phi nang taw lo ong lagasnran an poi ka por ba phin kwa ban yo I ya ka wei na ki Sngi jong khon ban riu an rei pinam yu I yaka omdan kiba ong hapi pet hang ne pet hang tai an rei wat yami panlit pen kon breu hak Sngi jong un long kum ka lele ka pathaba suin peneng mat ka pensai naka nachiliang chiliang an rei udeshwa banda sha stom shibon bat daga basha pantai haki breu jong ka jok menta